India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Hadien ka jingtrei shitom ki bor pulit ka Ri Bhoi District ban twad ïa ki briew ba pynïap ïa u Heprit Kitborlang mynta ka miet jong ka 22 tarik u Rymphang 2024. Na ka liang u Superintendent of Police ka Ri Bhoi District, ha ka jingpyllait khubor u la pyntip ba ki pulit ka Ri Bhoi ki la ïoh ban kem ïa arngut ki briew kiba la suba don kti ban pynïap dusmon ïa u Heprit Kitborlang Marbaniang ha ka 17 tarik Rymphang 2024 ha ka shnong Umtngar. Kine ki arngut ki runar kiba la suba don kti ban pynïap ïa u Heprit ki dei ba la tip kyrteng kum u Pynshailang Warjri ba la don 32 snem ka rta, uba dei na ka shnong Umtngar, bad u Banshngaiñ Tynsong, 28 snem ka rta, uba dei na ka shnong Nongthymmai Lapalang Pynursla, uba shong ba sah mynta ha ka shnong Umtngar. Haduh mynta na ka liang ki bor pulit ki dang pynlong ka jingtohkit ïa kitei ki arngut ki runar ban lap ksai ïa ka daw tynrai ïa ka jingpynïap jong ki ïa utei u Heprit.